Kaseng Khasi Student Union Jong ki Lightly ki Circle ki bahab apo upo usam Jong Kamau Sanram Community and Rural Development Block Bakentop ya ka KSU South Semper Circle KSU Lauba Border Area Circle bat ka KSU Balat Border Area Circle hakash pauturek menta unailar ahja arpusaw kilap mat pang ya ka jingeki Jongki ban penbor ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance ban kentiu kodan no ya ka Mausanram Community and Rural Development Block Shaka Civil Subdivision ka bakantop ya kumba shispa andropo tili kishnang ka jingmat pang ka KSU Southwest Khasi Hills ya kani ka jingeki Bandawa Civil Subdivision ha kani ka sngi ka long da ka jingelang shangkalan mongor harut ka surak ba ka badan hayo Mausanram East Khasi Hills District ha ka ba ki dukat jangka KSU jong baro likely ki circle kila wan ban ai ka jingkershan ringkat ki pat ba bat ki clear nong sensar shnong na ki shnong ba prepare ki ba ha ka Mausanram CNRD block bat ha ka ni ka jingeki la wan kershan lang ru da ka seng HNYF hang ni penyo I ba ki dukat jangka KSU hakalinti kabajai kila pelong ya ka jingeki harut surang da kabara da ki jingtho ki bapanpaw ya ka jingdawa jongki hadien balayo jingkran na ki nongyalam jongka KSU na ki circle baper kumju na ki nongsen shar shnong ka KSU ha kani kasngi kalapan banaru sa kawaipat ki jingeki nang ni shakhamat ka ba onsdang da ka jingpakhang office ha ka arpu arterek menta unailar ahja arpsa tangya kitnat rekam kibahap apo upur usam jong Mausanram Community and Rural Development Block alor kani ka jingdawa jong ki samla pule jong KSU ka ba kentup ni ki light ligi snat rekam jong KSU kade ka jingdawa ka ba shongnia hadu kata-kata te kumba hoj kumal tip ka Mausanram CRD block hadu menta kaladap riwa arlik snem bad de se da kenya kakarta trikam jong kinong tri sorka kalau poi caka jing song that jong ki bat ngaso kala deiru ba kene ka caka bat khamtam kene ka area kadong jingai na kadong ba shlong bat ngida khen nadu try du jok habakut jong kene Mausanram block kan namduna ya ka 4 kilometer dadu nang ne ti shlong bat ka wiru ko badap keden ne ba kade ka area ka ba dot sinda bat kari Bangladesh te ngaso ba kalong bakane ke jing ki jong lene ke jing dawa jong KSU kolong ko badon kam do kata-kata ngimla benong bang syai berabor ki jing jia ki bapenma kamtam ke ni ya ka state ke jingi kamtam ki ni area bang isa bidon kaput bot ke gari Bangladesh bat lese lada ki bor sensar ka administration ka don hajan ki pajwa ken kam singan lada ka civil submission ka yo bat lese ki bor pulit bat ki bor trekam jing ki bor jing ke force kidon hajan lada hakono kono por kadon kathma lada ka jing chong se ne pajba kanong ka jing irap kinong chong chnong ba kinyo ka jing ida ka bakham kirki te katkum ka jing su ka jongi to hot ko ong ni menta ngidon khasan tli ki do basnong tim hapo South Semper baro khasan tli ki do basnong ni kershan ya kene ka sinjam ba kini samla pule jong KSU calcium ya kene ka benta bat hangene ka por ngilayan bun kuwi kinok sinsar na kisnong ki ba per ki bahap Mausanram block kisnong bahap na do bordar bat hadu kini kisnong do kisnong Mausanram ka jingkisan yang babun kelio ka jingkisan man kubolong mata wat ikam ebaret kikam bat certificate ki ba habel kikam bat certificate kulung nang ne ngamare adu shlong ngile iksudu tra samla pule bat baro kinong shlong ngable ya shlong bat bun ki pat ki baria lese ke ba hangne ngilot tang hapo ispa habang le shlong ngilot 1000 kata kalakta ya ka yo kot kamtam kinong chong chlong kene ka thangai gide gidang lang sa den ke badang duk se kalong ka jing ya kinong chong chlong tang ikam bariat ban chube nang te shlong bat lada ka solution kadon hajan lese kan kamera bat kan pensuk bubun yu nong chong chlong na mata ka jing don kam ka jing ki baman ka sgi bakalong mata ki bubun ki rupai ba ki jing kersan bahaya kene ka jing dawa ban ketiu kedan na du ki riu rang ba ki nong yalam shlong baper ke watla kidon kumba tip mata kasih bajur slap kidon kinong lam senong ki bala sufun bakim la banwan baki sakut kali kum tater kidon di nomor ki kini kisnong ki bakam jingai ri kini kinong lam senong ki bakam hajan ki lapoi
ya wan ai jing kersan la ai jing kran ru ka ni ka sngi ka bamta tingi sngu komen sibun ba ka jing don jing kiri orang baru mene ba kila ai jing kersan ya ka ni ka jing dawa jing kini ki lai kliki ki circle bat kumbala pun bana mene ba kini ki lai kliki circle jong ka ki su kila sim sunanda ka senjam bah ka arpa artrik jong bana agos an penlong ya kata ka pakang office keban trikam hitang ne po sinar di blok jong kamu senram te sebab ka weru kesenjam begini ki lai circle kle simru ya karai ba hadin jong ni ka office picketing le ka pakang office kin salum ru ikini ki rangba senang ki riu rangba ki nong yelam hima ki nong yelam raj bat lada ka sarkar kadang menteri ba hadin kene kin sa sim su sakiwe pat ki senjam ban peni sa ka sarkar ba ila don kam sia bakan ngap ya ka jing dawa jong upai ba berkumbang kalong ba anem ta ba ki kum ki pai ba ki kwa sia ba ban yo ya kane ka civil submission sibenta ka dei ba kamat ka ban ai kam ai jam jadi ki kun samla ki balanang la start kin kam yo jam nang ta bat ka weru ka jing jan ka sencar kadar pada kadon ka civil submission